Bahagani ka State Executive Committee jangka party nila Shim ya kawi karai. Bagata karai kalong bangin tur se secretariat kumbangila depan penpana kumbangila depan pensyai kipat ba ba anda ngadep pan net pan pensyai keleng-keleng ya kini ki shiputli kimat ki bangi nila bo bat ki bangi penpana pat ba ngin select ban ke tower ban ke saurong ya secretary ban pedi ya kata kajing persya kajing ya kajing long mutlak bat kuman jaga soka hagwidi bat kini kimat ki bakta ya ki pat ba long chong chong bakta ya ki samla ki jing hakawat kam wat jam ki bakta ya ki nohikai bat ki bakta ya kemarin bat kum tak terpe parti hadian ba kala up ya kapor kababyang hakaba ngikwa bagi exams ki jengki kena kin ya shwa but menta kapor kala day ni bangin penbana kanang bangila ban pendet ya ke bangila depan kular syaki pat ba nong shong shong but ngikwa ruban pensailing ba kanika kubor ka bamata baga jitmu juga parti bangin let ban ketawir ban tur semin secretary kamdi bangin let ban thau jingkluma ringin let ban pelong ya kata ke jingyan ke jingketawir ya ke secretary daglintik ba jai jai bat kani kanum dei kata ke jinglet ban penmi jingklumar kemagalong nani kani kamdi pengilip ban nyom da kabor ya ka main secretary tenre ngilit ban penpau ya kata ka jing snow mo kaba upat ba obobon balang snow ulinga pisa udom pitar halo kini kimat kiba ka party kale kren ban shupun kan mau hangi kini kilong kita kimat kiba ka party kale kren kabaningkong hot kare baka project lumpong ding aka baka sokar kala jubab kumtu tunengi na kalian ka jingi ko baka sokar kan ai ka jintip ka basai white paper hagubdi bat kani ka lumpong ding project namar ka ek baro kamlong ka basai nani kamlong transparent nalo baka sokar kala ai jintip ikiti samla ki behi bakala wing baka nukta itu lumpong ding ringi ko ya ka project hi paro koi kadi ban ai kajing pentip ke basai kabar ke mok ke jingkho ha ka jingpolong ya ki exam thungkam hapo DSC but MPSC but dangshan nagale ka party ke latho ke shithi show chief secretary ha ke dei but ki jingpam ya be but ki jingle tu ha ka DSC examination ha West Gentiles ha ka ba ka party kala yo igi sakhi ki babiang ba ki don ki katu kani ki ba apply kam ki ba klem tho ya ke exams ki ba shi jubab tang katu kani kli reki kala yo ban yele ya ka personal di bakum kini kideki ki bangi ni kwa ban pendu jan bat ya gani ke jingtho ngila tho sha ka sokar le bau chief secretary bat kidi ban pendu ya kani ka interview kam jongka DSC West Gentile District kwa jashen ini de tang ita i pit na ki jing kenrei jingjlei jangki kam thok kam shukor ha ka thung kam thungjam te kapalai kabangile kren kalong kumdu ban buram nangi kino hikai ba kinum pha lani I duty ki ka kam census ni election mat menta dang shen ki bon kino hikai ki ba ot ki ba yam ki ba ong ya kata ka jinge namar ha ka jukopor ki haban pankre ya kata ka MTET examination ki juki bar ki jukopor ki haban le ya gani ka election duty ki haban le SIR duty ki haban yo igni duty ki ba pair te nang ta ka pasao ka de ka jing sange ban thun kam ya ki bla song thai
kabasan kadi kumdu ban penne ya ka khando ka syap ka jong pai ba ki khando ra ki khando shnong ki khando hima mo namangi ba kadon ki jingli lam ka ba khrao te khum ba kalong hi ka sarkar ka dai ka wei ka bai don banta ha ka ban klon ni ki jaka pai ba te ka ba ndriu kadi ka jingkhang ya ka jingwan rum to jingi mendir shagani ka jaka ka jingi banya dai ki nong shnong hagi jaka kapot kombong po mausikal kombong po lapangap apa kiwi ki nong song kiwan ban kuntur na ko po sa po kabanyo ko long ka jing pensange madori kini ki co plan ba ki cement plan but kay ba susi ko long habangi ngina yakan ni ipan ban yakini ki jing labor ki jing ya shmat juga sarkar ka ba pini ba ka sarkar kampatewi kini ki jing pensau ki jing but ka ba susi ko long ya kata ka public hearing ke baki penbet mentang sinam kata ka Sri Cement ling baki la patai ku bor ni ia ke jengkren ke jong deputy chief minister ba penpau ba kibon ki ba ya sha yang ni ban ya ki ba persha ku nu ka sarkar kan yo jingtip shwa ya ka si jong ka public hearing ba kibon ki ba kershan bani ki ba persha tenang tangi smuthu bat ke jinglong jingman ba kani ka dei lupa ka jingpen kre jo sarkar kadai kamdai kata ka impartial public hearing ndai kala dei lupa ka partial public hearing lani ka fixed public hearing ka ba sarkar kala penbet ki brio bat ki jingja ki jingti ki surok ki jing penunkam ya kita ki tiarman sawi ki pa ba shno kadai ban pentrim lupa ban penting ki pa ba ki namlet kata ka jaka te batai kata lesi ka ba khangla ya ki ba ko aban persya bakin pois kata ka jaka kini kedai ka ngi balai ngi keren namar ngi ga jing sta jo kemarin but ngi ba kita kisnen plan kim pen mentoy yang ngi kum ka jelab ya kinong shong nang ta kum no ban tokit lani ban jurip ban wat ban detect mo ya kini ki noi ki bon rung shakne ga jela ka jing ka Assam ka West Bengal kini ya lembaga sarkar ki ban detect ban deport ya kita ki brio ke bamdei ke nong song trashong jogari India te shanu gi ni gi ngim i baga sarkar ka jing nadu ka por ba yaki po Manipur ka jing phet jing ki brio na po Manipur sini to sarkar kam dom ko ba bang ban tip kan nu ki wan ri tengen nang ni ban lai na ka jing misal nadu ka jeki sa Bangladesh ka sarkar kam don ka no ka record te namar kata ka daw ngi dawa ba sarkar ka di ban sedang ya ka exercise ban detect ban deport ya kini ki foreigner ki belum ki nongwei ki bamde ki nong song so kari India nanta ka patiru ka bo akhmat ya ka jingdawa ba ka sarkar ka di ban plenty ki brio ki ba im na ka shop mauria na ka t-shirt ki ba belasi ki ba kershani ki ya sem da ki photli ki snem bani bagi brio ki ba treh kini ki kam da ka takor kom trikam ka ba ki jutrei baru serta kala kershan ya ga sem kala ajak po yaki bat kini ki par mau ngala banong ki ba ki brio jing ki trei di ki kiti ka shimpo di ki snem ban i ba uta mau lut tendai ki ba ka sarkar kale ka ayla pat ya kita ki machine dan ki brio ki behe ki hespa bakin mo trei ki ki parma ki daga baki penun kam ya ki machine ki behe he bat kai ki bajam ta ni ya ka than penusla ka ki baja ni ka themri bhoi ka ki baja tin mar ka ta ka dau ni smuthu ba ka sarkar hi kum bagalong kam dei ba ka don ke jumperkhat ya marian rei ka dei be kumno ban thawlenti ki brio ki behe ki badan bor ki badan spa bakin lut pet ya kami mariang gaji but ki khangla pat igini ki brio ki be imja nagani ka kam tingi ko aba sarkar ka de ban thawlenti ki ka de ban plenty ki ni ki brio ki beret but kawai ru kamat ka ba shipau kalong ba kani ka sarkar kala kular ya ki pat ba ha ki de bu do yong nitip ba ki ba bon ba ki long yong sem ki be im na u do yong ki par do yong ki tripart do yong ki non trade do yong ki non khai do yong ki non trade haki par but naru ba kawan ka jingkhang kini ki brio ki bari ki lakta te ke bangi ni ko ban tawa ka por ka ba sarkar
ka day ban alat ya kini ki biu ki baret bakin tray ki kam doyong hot daga baburu ya kita ki kendon na kam ta lo ba kata ka jingti ka jungki kam tam gini ki nongti doyong ki baret mo ki try ki nong khai doyong ki baret hangir ni baka sokar ka e benyi ki baret ka ba ka plenty be tangi kini ki bahe mo ki large scale mining ni kwa ban pen snow ya kini ki nong trade doyong ki baret ki imjana kani ki try doyong ki baka jaka ju ki kalong tang khandiat te kata kadi ka bangi ni kwa ban pen pau lingba kani ka jing ka sni ka bangi ni mi ban pen pau ya kata ka jing snow pitar ka jing ya ka sokar ka jing bom snow hun ka jing ya ka sokar baka sokar kan hapan pek ya kani ka jimi ka jini kum ka jing maham ya ka jing pen kre bangin penjur ya ka jing ya hi pa ba nang ni smart ara ka sokar kam yo i baka ta ka jimi ka jing tur ka jing le career ka jing ka secretariat kari kata ka jing pen i ya kata ka jing bitar ka jing ko pa ba but lingba kani ka khubor ni kwaru bankin tu ya chief minister badi ka sarkar baki dei bandan ha shlo bakini i bakim dei ban pep banwan ko secretariat ngin nomlek ban rung se secretariat inrei ni ban care tewer ban pri ya kata ka jing snow jo pai ba ya kata ka jing bitar ka pai ba udon bat hatu jo kapor ni kwaru ban kintu ye ki pai ba nong shong snong ki khon samla ki long kame ki riu pai ba ki mamat ya ka jing sha le ben ha ka sokar bakin mi shakmat ban ai ka jing kershan ka ba klan yangi kum ka party ka shimi ka sen jam bangin dei ban tur se secretary ban pau ya ka jing pitar ka jing ya ka jing ge jong ka sokar bara ka ju ka por ni ko ban biang se hisen bakani ka jing itor jing ka de jing itor da linti ka jai nginum sha ya no ki baya don banta ha ka ka jing ya tur pa ba bakin thau le ban permi iginu ginu jing kumar ni la maham lupa ba nginum sha ki volunteers jong ka party ni la pen kre ban pintikna baganam don ka jingle klemakor yenu ka jingle bor yenu da kita ke bishimanta lada don di bakum kita naga party ni la maham pa ba ngin nom don ka jingle thi bat lada ngi lam ngin hap ban le da ka batin e bat ni maham pa yo don kinu i batmu bonon ban pen bot nam ya gani ka jing thmu go jing bangin to secretary ba ka party kanam sha i bakum kita kanam island but ngi ko ban pen pau balada don munu balik persyak ai kata kin hapan kit kli hi bat ka party kan don ya kono ka jikit kli te kini kilong ki ki ba ka party ka ban pen snow shi ki pat ba ling ba jong pi ki lat patai khubor ki palawan ka ni ka por but ni da kerpat ki pat ba kin benut ya ka por ka jingki naman ngile i kat ni ka jing sha lebe kat shabapai ni ke jingyam brio ini kisi la kalong ki brio ki ba trei ki kam la jong la kalong ye ki brio ki ba ye ki nong rap ki jingi la kalong ye ki nong trei pa mau ki nong ti mau ti shap la kalong ye ki be im no doyong bat kum ta ter ngil i ba kari ka soka kam penne jimut ya ka jingi jing murid boria kala shiple jimut tang nam ta kita ki ba don ka bor ki balapan pen jot ya kemarin ki balapan pen sniu kemarin ki balapan le ki kam dombor ki joki te ke party komba kala kula ba komba kala keren shemi gani ka sinjam bat hakan riu trik kan don ka jing mi pat ba bangin di bantur bat ban care to ya ka secretary kan ka long ka tarai ka ba party ka shim haka state executive committee ka bangila long menen ka